khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei na ki jingjia kaba la pynpar ñiangkhriat ïa kiba bun balang, khamtam ki kmie ki kpa kiba phah skul ïa ki khun ba dang rit. Ha kaba kane ka la jia ha kawei ka skul, ïa kaba la tip kum ka Saint Francis, kaba don ha Ri Bhoi District, ha kaba uwei u khynnah uba dang 8 snem ka rta u la shah shoh ha u nongap ne warden jong ka hostel, ïa uba la tip kyrteng kum u Shanbor Kurbah, uba la shoh khlem jingisynei, wat hadien ba une u khynnah u la pan map ruh, kat haduh ba ka met jong u baroh kawei ka la jngem bad monglut. Haba u Nongsaiñ Hima u pyrshang ban ïakren bad ka kmie jong utei u khynnah, ka Kong Cordelia Kharryngki, ka la ïathuh ba ha ka por ba leit ban siew ïa ka bai skul jong u khun ha ka 13 tarik Nailar, ka la ïohi ïa ka jinglong jingman jong u khun, bad ka sa tip ba dei ba u la shah shoh ha u warden. Na ka liang ka Kong Cordelia, ka la ong ba ka la dep ban pyntip ïa kane ka jingjia ha u principal jong ka skul, hynrei na ka liang u principal u la kam ba um don jingtip ei ei shaphang kane ka jingjia. Na ka liang kiba ha ïing ha sem jong utei u khynnah, ki la ujor da ka ejahar ha Mawlai Police Station, bad la ong ruh ba haduh mynta ym pat shym la kem satia ïa une u warden jong ka skul Saint Francis, u Shanbor Kurbah. Hello, Kong. Oi. Oh, phi dei i Kong Cordelia Kharryngki de? Hooid. Kong, nga phone nangne na Nongsaiñ Hima mo. Oi, ym dei. Hello, Kong. Oi, oi. Nga phone nangne na Nongsaiñ Hima mo. Hooid, hooid. Kong, nga kwah ban kylli ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ïa u khun jong phi te, u Zebidial de. Hooid, hooid. Ba shah shoh. Kong, phi lah ban batai ngi khyndiat, kumno ka jia bad naduh katno tarik ka la sdang ban jia kane ka jingjia bad phi lap katno tarik, Kong? Ma ha te nga leit siew bai skul mynta ka 13 tarik mo, hap ki ba ai. Te nga sa lap kein kato ba u shah shoh tu khun jong nga ba ïathuh hi ki khun i para jong i te. Te nga kylli pat iti i khun, nga kylli nga ong, khun i sar i shoh mynno mo ïa phi. Te ine i khun jong nga i ïathuh kein i ong ba nga kylli nga ong i shoh mynstep ne ynda la wai skul mo. Te i ong kumne i ong ba i shoh ynda i la wai skul. Te nga kylli nga ong, hooid, hooid, ynda la wai skul nga kylli ïa i, i ïathuh ïa nga mlei nga ha ka por ba nga la dep shah shoh ha i sar, kum lashai ka sngi nga absent ha skul. I absent. Te nga la phone ïa i miss ba dei ngam tip i dei class teacher ne class i mo, tang ba nga ïoh number phone. Nga la phah kren te ba ha ïing. Te nga kylli kine i miss i ong ba nga kylli nga ong ha miss i Zebidial mo nga la dep kren ki dur i miss. Nga kylli nga ong ka sngi ïu ba i pep skul ine i khun jong nga namar ba i ïathuh ba hadien ba dep shoh i sar kum mynta ka sngi lashai ka sngi im lah ban leit skul. Te ine i miss i ïathuh i ong ngam kynmaw bha namar nga phone jan miet la kata por eh te im don shuh ha skul i don sha ïing. Te i ong i pep, hooid i pep skul tangba ka dei sngi ba ar ne sngi balang ka mut lada i ong lada i sar i shoh sngi nyngkong. Ka mut i ka dei ba i pep skul sngi ba ar. Lada i sar i shoh sngi ba ar ka dei ba i pep skul sngi balang. Kata ka mut hadien shi taïew kein nga lap ïa kato ka jingjia ba i la dep shah shoh i khun jong nga dang jngem haduh kato te. Hadien shi taïew kein nga lap. Hooid, la jngem lut. Haduh ba kine na ki khohsiew ki la bong, ki jap ruh hapoh ba nga ïohi ba leit nyngkong em nga ïohi. U ïohi ïa nga ba nga la wan, kata ka dei ka por ym pat wai skul, u ïohi ïa nga. Te nga ïohi u leit rung u kren ïa i miss, te u wan kren. Ha por ba u phai kumto nga ong itai ba ha ïing ni, i mat te khunlung jong nga u ïaid lung la um lah bha te ban ïaid lynti. Te nga ong ka dei ta ba ha ïing ni, i mat tharai ba u lehkai bol ïa i mo u ur nga pynmut ba i kumta nga kham poi pyrkhat hi ban kylli te. Nga kham poi pyrkhat ban kylli. Te ka la jngem ha ka met dei ka long dei kumba la kynthah duna saw ne dei ka la long phler dei kumto na ka la long phler nangta kine ki lbong ruh la jngem haduh nangne na khohsiew nadien nadien kumto. Ha kato ka sngi ba wan nga twad kumto haduh ba nga la wan shane ruh ki bun hi kiba la ïa peit into ki la ïa twad into la eh kumba eh u maw te la long eh bha ken. Long kane ka ki jat ki lbong ki jingshong eh jong khyllung ken. Ani ka la da bun sha nga te ani nga mat katu ka sngi mat sngi i kumto te phi nga la ïam te phi ni nga pang lut nga trei shitom katno nga buh shane khun mo ban pynang pynsat te mynta nga wan long nga lap da kumne te nga sngewsih mo. Em, itu i khun jong nga te ha ka jingim long im tip shuh mo, i ong kumne, nga ong, i ong mei nga la pan map i sar ruh ba shuh. Ini i sar em i map re shuh, bad haduh ba i shuh na jingshong jong nga ruh i rah eh ki kjat, i sa bom na jingshong jong i, namar na jingshong ruh ka la jingem bha. Te nga ong balei khun phim ïathuh, kitu kiba khynnah ruh ki ïathuh ïa nga, tu ka sngi nga kylli. Ki ong kumne, u don ta uwei khynnah u ong kong ngi hapoh ba i shuh i sa ïa i Bah Deng, se khot Bah Deng hapoh hostel. Te nga la ïam ïa la jong namar nga la isynei palat ïa i mo. Long i la shuh eh bha te. Te ki don kiwei ki khynnah ruh ba i sa shuh hi, kita kiwei ki khynnah twin kiba dei na Sohra ruh. Ki, tu warden u shuh, ki ïathuh ïa nga. Ha katu ka sngi nga la phone ïa itu i kmie, tang ba ha katu ka sngi ba nga phone kumtu ïa ki ba ki kwah ban kren ïa i kmie la jong. Te ngam ïoh te ban don network, te nga tu number nga kham save em, ngam tip shuh u dei no number. Na ka daw jingshah shuh te tu warden u la dep ïathuh hi, la dep ong ba i khun jong nga im lah kot. Te nga ong kumne, hooid, im lah kot ma kane ruh ym dei kin ban shuh haduh katto mo. Ngi buh skul ruh ba u khun jong nga ba u dang bieit, te dei ba u la start te ngam kwah shuh i ban buh skul, nga la phah leit trei. Te u dang rit ma kane ruh ba u dang bieit, nga sa kwah ban phah pule, nga sa buh ba u nang start ruh. Te dei ba u la start te ym donkam shuh mo ba ban buh jingpule, ngi la phah shong ha ïing. Tang bym lah kot ruh ïahap te ban shuh haduh katto to. Na ka liang ka tnat pulit te ngam pat tip mo, ki long kim pat kem ne nga tharai. Kim pat kem ne. Ka mut haduh mynta une u warden u dang ïoh beit ban ïaid sahuh kein? Hooid, dang ïoh ban ïaid sahuh, mynta la don sha shnong, la leit sha shnong. Namar mynnin ruh ki wan na shnong hi ba ngi phone em tu ki wan na shnong. Ki na kata kein i kmie jong tu warden i la kren ïa nga kong ni para Khasi ruh. Balei phim pyrkhat mo, nga ong hooid kong nga pyrkhat pat para Khasi. Tang ba phi ruh phi dei Khasi, nga ruh nga dei Khasi, u khun jong phi ruh u dei Khasi mo, u khun jong phi ruh u la heh. U khun jong nga u dang un sa dap 8 snem. Te balei pat u khun jong nga haba u dei Khasi ruh, balei pat u khun jong phi um pyrkhat te, balei u hap ban shoh ban kiad haduh ban da jingam katto to. Nga ka kmie ba pun ba kha ruh ngam pat shoh re haduh katto mo. Nga ong kumta ïa i. Em, ba ka don hi, don hi kiwei ki kmie ruh ki, i ba na Nongstoiñ, i la ïa phone la ïa kren bad i, ong nga nga la sait tim bun sien ïa utu u warden bad ïa u brother ruh nga la tim hi namar balei kim long kim peit bha te. Ngi la ïa kren, i don iwei i kong hapoh Nongstoiñ, i ong nga la, i phone ïa nga, ngi la ïa kren, i ong i long u, um peit bha kein, um long peit, um long ngan nang ban batai ngan ong ba u long kumno mo. I ong u long, u long khlem akor kein. I ong bad nga ruh nga la dep ïa tim hi ba utu brother i ong nga la dep ïa mai. Nangta ba utu u warden ruh nga la dep mai namar um long, aïu kein long nga te ha ka sien ba nyngkong nga la ba jia kumto. Long baroh shi katto nga leit ai jingbam ki khun ki kmen ki kmen beit nga leit ma nga long kim don beit kano kano jingsngewsih. Kane ka skul ka kyrteng Saint Francis. Kaba don ha? Hapoh Umbir, Umbir. Ri Bhoi. Na ka liang jong ngi ka ïing ka sem te ngi kwah kein ba ngin ïoh ïa ka hok kein ka jingbishar kaba hok. Khnang ba kiwei ki khynnah nga te u khun la jong nga la sei mynta nga kham buh skul shuh hangto nga la ïohi kumto ngam nud shuh. Khnang ba kiwei ki khynnah kein kin ym jia shuh kein kiba sah hangto kiba dang don kein. Mynta ki briew kiba buh skul na jngai kim tip em ki wan buh shisien shisnem. Kim tip em ki khun ki long kumno ki kheiñ beit ba biang kim lap re ban wan peit ban ei. Ngi te hajan ngi dang ïoh ban leit peit shisien shi taïew ne shisien shi bnai. Ki ngi pyrkhat kiba na jngai kein, lada ki long kumne te ka ken jingeh kein lada wan kano kano ka jingjia ba sngewsih. Na ka liang i doktor te ha katu ka sngi ba nga leit ïalam shapoh hospital. Ki la peit, ki la pynlaw, ki jaiñ, ki baroh. Te ki la ong kein ba, la long kiba palat kein, kam ïahap shuh kein long u rangbah briew ba un shoh katto katto ïa u khyllung. Ki la pynlaw, ki jaiñ, ki la peit long ki la i pang met bha te ïa u khyllung. Ki la i pang met bha kein, ta ka daw ki ai mynsiem kein ïa nga, ki ong kong lada phi ïa dei shakhmat kein wat kynram dien, lada phi kynram dien te pyrkhat ïa kiwei kein khnang ba kin ïoh ka jingbha kein ba ka skul ruh kan ym jia shuh kein nangne shadien te. Pyrkhat ïa kaba kein ïa ka lawei jong kiwei kein ba kan ym jia shuh kein kumne. Ta khublei shibun kong ta. Khublei shibun. Hooid, khublei ïa phi ruh, hooid. Ma, kong ma. Hooid, ta. Khublei, ta, ta.